Te ngi ïa leit na ka video shu pynkhnang ïa hi ka shnong Akar. Ba ngi ne first time ngi ba poi na ka shnong Akar. Te por mo kri ka jong ma first time tu na ka video na shnong Akar. Te kri ki dei ba poi bo. Te ngi ka shibor eh shu pynkhnang ïa hi ring ring kam ring mo. Te kri ki to man na ka shnong Akar, te biang ka shnong Akar. Te na ka shnong Akar da hai mi te biang ka hor posori. Te ngi ba first time to man hor posori te biang ka ïa poi na sni mane ma ai thoi ïa. Balang hor posori Presbyterian Church. Te na ka shnong man shiren ong 100% dugi Presbyterian ha Roman Catholic ai osni kin. Te ma hi rehen chane ba met dim ba ka ai thaw thaw ta nang chini di ot di tbia ha di siri. Te ka kam ba khnang ring ïa a po shnong. Ni ti man ha ka por ti liang sha shnong ba deng man pynkhnang ïa hi ka shibor eh. Te ka da poi tu na ka shnong hor posori shnong Akar first time. Te mo video a ka pynkhnang ïa hi. Te na ka shnong man kau yu ka na kau a ka na to diam ta comment ïa ki trai shnong. Te na ka shnong man ïa poi ne met diam ka man bo sni. Ïa renti juma ïa chan ïa chan. Te bishun rem bo ai shi thaw met diam ka. Mano chnong met ka ha shiren ong baroh ka met ka. Te chiling bo chiling ka. Bni bo bni. Tu sni mane bo di parne kin au tu tun parang. Juma he yo. Aju po. Sni mane balang rnong di um so men don shikyo tu kedang. Te mon um mat sni mane ki. Na jingthoh te le jubur he. Te mon u sni mane ki. Ka ong i hor posori. Tu na ka but ki a ka thoi hor posori. Judi juma. Ngi ba wen hi tu share ïa a voice tu na video ka shibor eh ha ba churi ko ong do to ha. Hai te wa voice ïa ha te. To khublei.